Hadien ba la ïoh pdiang ïa kiba bun ki jingujor na ki nongtrei pahara khamtam ki kynthei ha ki jaka treikam bapher bapher jong ka nongbah ba kim ïoh satia ïa ka hok kaba ki dei ban ïoh, ka Committee for Women Empowerment jong ka Ïing Dorbar Thawaiñ ka jylla Meghalaya ha ka 25 tarik ka la khot hajar kiba pynïaid jong kitei ki security agency. Haba kren ha ki lad pathai khubor, ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh ka la ïathuh ba ki la ïoh ïa ka jingujor ba ki nongai kam kim ju ai shuti na ka bynta ki longkmie kiba dang shu ïoh khun lem bad ïa kiwei kiwei ki hok kiba dei ban ïoh. Hynrei ka jingbym wan mih hi ki trai ba ai kam kumta la pynsangeh noh ïa ka jingïalang khot hajar bad bthah ïa ki trai ba kin wan mih ha ka 8 tarik u Nailar 2022 ha khmat jong ka committee ban ai ïa ka jingpynshai. Ïa kine ki agencies kiba pher bapher kiba ai kam sha NEHU, kiba ai kam sha NEIGRIHMS, kiba ai kam sha ki office baheh baheh ha nongbah Shillong. Ki ai kam ïa kine ki briew, hynrei ngi ïoh jingtip ba ka hok jong kine ki nongtrei bunsien ym ju don ba phikir lem, ym ju don ba peit lem. Hato ka longkmie kaba trei ha kita ki agencies, ha kine ki unorganized sectors, ka ïoh ne em ïa ka maternity benefit, ka ïoh ne em ban shong ïing hynriew bnai ban peit ïa ita i khun, namar kum jingïohsngew jong ngi bunsien kiba trei ha NEHU, kiba trei ha NEIGRIHMS, kiba trei ha kiwei kiwei ki organization, ki kynthei shisien ba ki ïoh khyllung kim ïoh tulop shuh, shisien ba ki ïoh khyllung teng teng kin da leit phai sha ka kam, ym don shuh ka kam, la shim noh da kiwei. Ngi kwah ruh ban kylli lada don ne em ki welfare measures kum kano kano ka kynja provident fund kaban ïarap ïa ki, ka pension fund, kano kano kaba kin ïaleh na ka bynta kine ki nongtrei. Bunsien ki nongtrei lada ym dei ba ki armet ba kna ruh ki longkmie, teng teng ki pang ki shitom. Ngi ïohsngew ba tang ïa kata ka shuti ba ki pang ki shitom ruh bun kine ki agencies kim ai. Te mynta ka sngi ki agencies ki la phah da ki nongmihkhmat na kita ki agencies ki bym lah ban shim ïa ka rai. Te ngi la postpone shuwa ïa kato ka jingïalang, bad ha ka 8 tarik ngin khot biang ïa kane ka jingïalang ba ngin ïakren ïa kane ka kam. Namar lada ki briew kiba shong ha ka shnong ka thaw ka jong ngi kim ïoh kam sorkar, ki leit sha kine ki agencies, mano pat ban khmih ïa ka hok jong kine ki nongtrei. Te kata ka dei kawei kaba ngi mut ngi dang donkam ban leh.